banyngkong lem da kum ta ngawan kloi ha bat ngan pen kan ria no ye ka ding pen yang syarat jong pha Henry kane phadon ba phashun ye ki jingle jong kita ki nikolaita ya ki ba ngala shun jar obadon ke skor to on snow ye ke ei ba umensim ong ha kita ki balang ha uta uba job ngan ai ha uban bam no uding jong ka jingem ubalong ka paradise ublay tingis no tho hangne ya kane ka balang ha po Ephesus ka dei ka balang ka bala tala ka bamot ka bala yo ye ka jing khapat ka bala yalam da umensim ba ko jong ublay ka long ka balang ka ba pen ko ngo bha yaladi ha ka ktien ka jong ublay but ublay ula ya ro bha ye kane ka balang kani ka balang ha po Ephesus ong bakam la asyo ban sya ye jing sneo kamot bakam snow tana chu ban le ya ka no ka basneo ha ka jing em jong ka ngi mutur menta ha kani ka jing long ha po balang ba batan ju ye kita ki ba ong ngalong ke apostol pan uplay ulara ya ka hadu kani ka level hadu ba kani ka balang kala itu ye kita ki breu ki ba uplay ula khot bat ye ki ba ublay om sham la khat ye ki kita ki bala kam ye la de ba ki long ki nong bot ki jong utra jisu bat ba kim dei ki nong bot ki ba shisha ki jongo kita ki bala kam ye la de ba ki long ki apostol bat ki bom dei ki apostol ki jong ublay kamot kini ki bangai ki dei ki bangai ki bala san ba ki la don ha kata ka level ka ba hajrong ba ka jingem ga jongki Henry ublay ong patun jujit ye kita ki ba ong ba ki long ki apostol ba kim long te phala shem ye ki balam le ngap ki lapet ye ka jing shisha pi kabumot ba kini ki banget kamot ki ladon ye kata ka jing start ka ba kenja men sim ha ka jing em ka jonki Henry wat la kata ro ka tin jong le ka ong do ba thayai sha ka don ro ye kata ka jing long ka ba yai sha lada ki breu ki kran ben ya ka don ka jinglong ka bayan sha lada ki breu ki kdok ti ya ka don ka jinglong ka bayan sha bat sha na ga bantang ka kerteng ka jong utrai bat pham shom la sno tha yan na bat ublay u ye ro ya ka ong ma bayan sha na ga bantang ka kerteng ka jonga phala sha shibon ki ai na mata ka kerteng ka jonga lagi breu ki kran ben ya phan rai phala yai sha na ga bantang ka kerteng jonga phala yai ne na ga bantang ka kerteng ka jonga ngisno tanat bha ban puli ya ka jinglong jong kane ka balang Henry ngadon kane ka ba persya ya pha snap wat la pila don ye kitai ki quality haga jing em ka jong pila don ye kita ki jingla haga jing em ka jong pila syakri ba ya ublay haga jing em ka jong Henry tongin yet haga ne ka sngi ko ki khon ne jong lay la ka jing syakri blay ka jongi kadang long ne em kumba ublay ukwa na ka jing em ka jongi ublay hang ne ong Henry ngadon ka ne ka ba persya ya pha tongin yet ko ki khon ke jong blay lese ha ka por ka ba phishakri yo try ha por ba pidang pediang yo try phishit ram ya ka ban om tang ban shakri ya la di om tang ban em ya la di Henry phishit ram ya ka ban pla yo jisu shaki wai pan phishakri ya utrai la pidon hangno pi pla yo utrai pipen I kata ka por ka jong blay ka ba don ha pi tension na ka ban ta utrai Pishit ram ban duai, pishit ram ban puli ka tien ka jong lay. Pishit ram ban IT yalade. Ban im kata ka jim ka ba khoi ka ba pen snow ba yo lay. Snow tanat shu ya ka pom. Snow tanat shu ya ka jingdom. Snow tanat shu ban ya ka jingdom. Snow tanat shu ban ya klek jak tung lang bat ka pom. Snow tanat shu ban ya milai lang bat ka pom. Bat kibriyo jong ka percay kumakran kibriyo jong ka percay msno tanat syo kata ka ne ka jinglong ka jong ubangay banyngkong na do ba upadiang yo jisu ha ka jingem ka jong Henry ka ay ka badya ko ki kon suki pasuki anda wat ha kini kisiro kindon kibriyo kiban yalam bakla ya ka jingem ka jong ubangay hot lada shisin pidang la ban kentai arsin pidang la ban kentai unum pinam
bat ya ka ai ka bat ki kren bat la ne ya ka ai ka bat ki pen mencur ya pi ki ya lap ya pi kan tai namar ba pidam don ya ka to ka jing ram ya ka ban syakri utrai pi kata ka jing khoi ka po ka don ka jong pi ka dam don Henry suki pasuki usoitan unom mantai ban pa ya kita ki brio ban penjabo ya ka jingieit ka jong pi ban baklano ya ka jingieit jong usoitan uyai pa siai pa Henry haka ba kado pi ko menjur lang kata kadai da mensim jong blai usdang ban snosi kadai da kata kadau hang ne ka balang Ephesus suki pasuki kadu no iya ka ne ka jingieit ka banikong wat ya ka jingieit para bangai nikong ka jingram ka jingieit para bangai re suki pasuki namar ka jingsha penwet jong ka ne ka percaya ke bawan ka jingieit ka jong bungai suki pasuki ka jan wat ka ta ka jingieit play Kaja na ka jingieit ka jong bangai suki pasuki kumagalong kani ka balang apo Ephesus ublay o nga Persya day kani ka ba ublay ukwa ay ka jingieit ka jungi bangi day ban kala ka ba mo lamdang yung poy siya ka jingieit ka banyngkong ublay unang ra yang siya ka waypan ka level lamdang yung poy siya ka taga jingieit ka banyngkong ublay unang laban banyngkam borba iya ka jingieit jonga jongpi wat la ka jingkhot ka jonglay ya ka jingem ka jungi kalong ka bahajrong wat la ka taga jingpan sle ka ba ublay uai ha ka jingem ka jong ubangay kalong ka ba kraw hado ka taata ndre la dangi duno ikana ka jingieit ka banyngkong ka ba mod ba ka jing siya kriblay ka jong ubangay kalong ka ba syusan mo saan kloy roem kriat roem kung balong ka balang lodi kaya ka ay ka ba ka tinjong rek ongan prino ya ba ka ba kut kamot ubriu usakut ha ka gm ka ba shulong bangay malumalabish bangay ka ba syusaan ya roem re ha ka jingwan ka jong try kinikin sya ino namar ka tan okay kon ki jong lay kani ka tin ka jong lay ka penpek mat ya ka gm ka jong ha ka ni kisitongin trampa ya ka jingieit ka banyngkong na ublay tungin trangpat ya ka jingieit ka banyngkong na ublay nada ublay u Persya ya ka balang lang Ephesus un Persya ru ya ka jingieit jonga jongpi nada ka ni ka jingieit ka duno na ka jingieit ka jongi nada ublay u Persya ya ka balang lo di kaya u Persya ru yani tinamar ka tako ki kon ki jonglay tungin yet ya la de ngi don ne am ha ka to ka jingship ram ka bangi ship ram mano na ka bantao tra hallelujah kwa pat ya kata terang pat ya kata haga jingem ka jopi tangban don ya utrai kambat biang haga jingem ka jani ndai turungin terang ya kata ka jingieit ka banyngkong ladang ka rahem kata ka jingieit ngku abalong pi kan pelong ya pi bapina masuk lada yoi ya uno ubriu basyate syakong pina masuk lada yoi ya uno ubriu bayat haga pop klem de yo ban duai na ka bantan jongu klem de yo ban ya selok ya u klem de yo ban penpena yo try haga jingem ka jong ka mensim ka jong pi kanam su ka mensim jong pi kanam hon baki bahaying ki jong pi kin jan ka mensim jong pi kanam hon baki men ki para ki jong pi kin jan ka mensim jong pi kanam hon men yo i baki para marjan jong pi kin jot la daga ni ka jingieit ka banyngkong ka tre haga jingem ka jong ubangai tekan pelong yo ubangai bang long brio ka shlor kung using kung maong ka Bible baun ya lap ya utray Jisu siya kita ki bombat ngay te ke ay sisyo ka ba ublay ukran ya kani ka balang Ephesus o nga don ka ba Persya ya pa na maro pala duno pala ino ya kata ka jingieit ka banyngkong ong ino hangne ka tinjong lek ong ino om day ba pala duno handay ba pala ino na mag ka jingieit om day ka jingieit no ka jong ublay ndai udai ubangan hi ubala ino ya kata ka jingieit banyngkong ba tre syu ya kaban yet ya laga jong ka jingem tre syu ya kaban penret ya laga jong ka jingem hakmat jong ublay tre syu tedai na kata ka ka jingieit blay ha ka jingem ka jong kala do no suki to kan mau namar kata hangno phala hapno lesi ha kani ka si habanga ya lap ya kani ka ngakren ya kani ka jingkala ka bamot ko ki khon ki jong phim snow thu ya la de pislo ya la de ba phila piang be
Snong ya lagi bapila biang kata karukong syakri belai ke jompi. Henry ke tin jom belai ke kentu ia ke kani ke balang Ephesus. Henry ke kentu ru ia ke jingim jongi hakani ke do paisi tongin ken mau hangno. Ngin yet ya lagi nadu ke tangga si ke bangila pediang yo tra haduk kani geski hangno ngila hap no pan hangno ngila pen snosi yo tra bat ke ke penlong yangi bangin telot. Bagai kaba penong yangi bangin listing haga jingieit. Badu blay kaba penong yangi bangi haban listing haga jingduai. Kaba penong yangi bangin listing haga ban sakhi otrai. Kaba penong yangi tongin yit yaladi. Hangno pila hap ngangati bah hangno ngalaha. Gajing listing gajonga hangno ngalesting banangai ro haba piyet yala gajong gajing pilap yala di hangno pila listing haga to ka por ka banga kroit kumtu haga por ka banga shibram kumtu ngale ayu hagitu gipor pikan mau pa ngomong dam pile ayu ke ga ba pelok ya pi ba pin shibram pikan mau pa Henry ladang mentai pidon apa yang kata ke jingim ke basyus saat bat ke bala duno ke bala penong saat ya ke jingim ke jompi la duno lesi pila duno ha kata ke ba utrai ukwa ya pi bapin le ya kata ditongin yet ha kane ke por ngangai baro na pedeng jungi ngilap bet ya kata bat habang ngilap ngin kala ke bamod Katin jom lay ko ang hangno palahap bato kala ka bamut bato le ye kita gijile kibanin ko gijile ye gijile kibanin ko pile iyunin ko lada pep jinga seng tang shisin lalong ko mapep shibanay mkuang lada pep jing duay tang shisin lalong ko malapep da kibanay mkuang takagdaw katin jom lay ko ang le ya ki jingle ki baningkong hagapor kabangirang padiang yo try hapadeng utha ngaya tho yala ka jong jingya hagapor banang yo ningkong yo try hapadeng utha hapadeng ke jingkriat namar ba ni hayin kumut ngim don jingai lut ya kaban syakri blai hagato kapor ngimi na ye le kum do ngimi na ye ngile chaklau ya kaban thap khosio banduai dang step kasgi kalap hagapor kabagi duai mendon jingkriat habadon ke jingshipram amen ong don jingkriat ngakwa ban syakri yo blai 6% ong de bangala ngalala ban syakri yo blai 6% ndeng henry ngakwa ban syakri yo blai 6% ni trang ye ban syakri yo blai 6%. Tungin ong 6%. Nangi babaro nangi kwa ban syakri yo blai 6%. Hangno ba pidon pi syakri yo try. Hallelujah. Hangno ba piyat pi syakri yo try. Hangno ba pikam pi syakri yo try. Kata ka de jing syakri yo try 6%. Ong dai ba pingiwan ba hangne mo. Ngira banwan ba hang ne man kasi ngin nam don kam tresyo ngin nam don kam like balasyo Henry ka jing jongi kadai banlong 6% syautra lani gidon hapdeng kinong syunro ngin syakriyo tra 6%. Lani gidon hapdeng ka jing kemen ro ngin syakriyo tra 6%. Lani gidon hapdeng ka jing ero ngin syakriyo tra 6%. Hallelujah. Atau bermantai nak baca krian, mong ngenom kijing mod, namar kat kata kaba ular lakular udon bor ya kaban tendap. Hallelujah, udon bor ya kaban tendap kecing yang kejot. Lada piyo mo ya ka sur kejot le ka tin jot le kalau wan kecing yang kejot pi. Utau berkerana pi udon bor ya kaban tendap kadon kam yang bangin kelak kabamod. Ngas don kami yang bangin kelak kabamod don kami ka yeng jonga bangin kelak kabamod. Dan kam bangin penbai bangin Pynioh pat dia ka wei pat jingieit ka banyngkong dongin Pynioh pat ngin pano try ai hanga ia ka jingieit ka banyngkong Joel ongkom no lenong ka baan kadukhat ka bakhalai to God
yala ka donut ti om ya ka jangkong kat yala ka donut ngin kat ya ka donut ka ba kren ya ka jingkala ka ba mod ka ba shisha ban ong try ay ngayon man si makoy jome ngidon kam ba man si makoy jomble unte control ndai tang half ndai tang shiteng pura nadukri adu kejar hallelujah hauni usnem arah jalan kulai lada men si makoy yo jaka haga jingem ke nginam la banyan nama ki tes ki babon ni ha banyan lang ba ki jingiait nanti ki ba ki ba ngimpat juyat meno ki ba ngimpat jumat meno ni ha banyan lang ba hauni usnem arpon arah jalan arpolai Ringi don kam udon way unong yarau Mausia amen ngina mahap po kando ngina mahap po riat udon mausia jong cimpane walong Jesus Christ udon men sima ko jong lay uban yarap yang ni hakapor kabangi don kam hakapor kabangi ni smotlot udon men sima ko duai men sima ko un yarap un Pynioh pat hangi haganeka kalip mat sa sen pat ka jingieit ka banyngkong tungin yeng lang ngam don Khubor hallelujah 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 try I body give a try I body give a try I body give long kami try I body give long faga try I body give kon samla try so ye kaman kan jadwa kaman tan yang om dan kaman kan jaman tai kaman laban tan yang try oh Jesus hallelujah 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 melong kam tiang try ngin kala ka babot ka try ngin thai no ka try ngin yet dala de hap no ngila hap ka try hap no ngila tuna ka ta jing shikri ka jong ye me ka try bagin yo ka try re khala bayando ro kholo bayande hallelujah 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 ka pani pastor ni duai na ka bantai kini rende re basun na kholo bayande kabor ka joble ka dona ka jaka wanom yele kai ko ki kon ki joble ka si bagin kala ka bamot kin pen ka jong ka jing hashwa